Ka kynhun ki nongdie madan ha nongbah Shillong ha ka sngi Balang ki la pynpaw ba ki sngew kyndit bad lyngngoh hadien ba ka sorkar jylla ka la pynbna ba ki don tang 300 ngut ki nongdie madan ha ka nongbah Shillong. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Shin Thabah, General Secretary jong ka kynhun ki nongdie madan ha ka nongbah, u la ong ba tang ki dkhot ruh ki don lypa 1500 ngut. Kumta ki sah ha ka lyngngoh ba ka sorkar ka ong ba ki don tang 300 ngut. Ha kawei pat ka liang u la ong ba kum ka kynhun kim pdiang satia ïa kitei ki jaka ba la pynkhreh da ka sorkar halor ka nongrim ba kaei kaba ka sorkar ka kam, kam ïahap satia bad ka jingshisha. Shuwa kane u la ong ruh ba naduh mynshuwa ki la dep ban pynsngew sha ka sorkar ha kaba ïadei ban leh noh ïa ka survey kaba thikna ban tip katno ngut ki nongdie madan bad ban pyntreikam ïa ki aiñ jong ka sorkar pdeng na ka bynta jong ki, hynrei ym don satia ba patiaw tad haduh mynta mynne. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih ba mynne ngi ïoh ka khubor na kine ki, mo, kine ki nongmihkhmat ki jong ngi ba ki ong ba ngi kita ki nongdie madan, kita ki hawker kiba la dep register ki don 300 ngut. 300 ngut bad ki la dep peit ruh ta ki jaka na bynta jong ki. Ki don katto katne ki ong phin pdiang ne em. Ngi naduh ka sngi ba nyngkong haduh mynta ruh ngi ong ngim pdiang lada phi ong ba don baroh kawei ka sor Shillong ta ki nongdie madan kin don tang 300 ngut. Namar balei? Na ka por sha ka por, naduh ha court ruh ngi la submit kita ki hawkers jong ngi katno spah ngut. Bad hapoh, bad ki government ruh ngi la dep submit ba ngi ong ba ki don katne, kim dei tang katta. Te bad kawei ruh ba ngi ïa pyrshah ïa kane ka State Act namar balei kam don jingïada ei ei ïa ngi. Ta ka daw ngi ong wanrah beit ïa ka Central Act pyntreikam halor jong ki nongdie madan khnang ba kan ïaid beit ka kam, phin leh kata ka in situ survey khnang ba phin tip uno ba dei genuine hawker bad uno bym dei re. Bad ki don ruh kita ki kumba ka holding capacity mo, kiba lah ban shong bad bano bym lah. Te ka Central Act ruh ka batai shai ba phin hap leh kata ka in situ survey, phin hap peit ta ki vending zone, kino bym dei no vending zone. Step by step ka kam kan kham ïaid bha lada phi pyntreikam ïa ka Central Act. Katba ym pat treikam kan long kulmar beit kumne. Khyndiat mo. Kaba long mynta long na ka liang jong phi ne kine ba die madan, phi pdiang ne em kata jingpynkhreh jong sorkar? Ngim pdiang namar balei? Katu ka jingbatai ka state jong ngi, ka sorkar jong ngi ba ong ba ka sor Shillong ka don tang 300 ngut. Kitu ruh ki dei ki briew kiba ka sorkar jong ngi hadien ba ka la dep pass ka Central Act hadien khyndai bnai, ka shna ïa kata ka law, state law, kaba kita ki briew kiba la dep peit ma ki, ki don tang 300 ngut kita ki member. Ha ka sngi ba ki sam form ruh ngi leit ïeng, ngi pyrshah namar ngi ong ka jingsam form be-aiñ ma phi ngi ngin ym pdiang re. Ha ka daw ngi ong ba ngi pyrshah ïa katu ka jingsam form ka state jong ngi em ba ki thaw ïa kata ka Town Vending Committee. Namar balei ba kim leh ïa kata ka survey kaba bniah shisha, kata ka in situ survey ba hangno shisha, kita ki une ba dei ne bym dei nongdie madan, hangno u shong, ki shu pyllait kot khubor beit ba ki ong wan shim form beit, ngi sam form na bynta kita ki briew kiba kwah die madan namar bun. Ha katu ka por ba ki leit shim form em, nga tharai nga ïa kitu ki 300 ngut ruh em ba mynta phin da wad bniah na ki, na pdeng jong ki lei lei kin bun beit ki bym dei ki nongdie madan. Hapoh sor Shillong te bun bha. Bun bha. Hynrei ba ta ka daw ngi ong pyntreikam ïa ka Central Act namar ba ka Central Act ka batai shai ba ki don ta ki holding capacity ruh. Wanrah shuwa ïa ka aiñ pyntreikam halor ki nongdie madan. Lymda kumta te ngin hap ban ïa mih beit. Tang ki members jong ngi ki don kumba hapoh 1500 ngut. Kum mynta lei ba ong ha une u khñiang jingpang lei em bapli ki bun ki briew kiba trei kawei kawei ka jait kam ruh ki la shah beh kam, ki bym don lad shuh shane shatai ruh bapli ki hap ban hiar. Ta ka daw ka khapngiah, hynrei da kheiñ ïa kyllum bad ki lei te ka la bun, ka la bun bha sha. Ngin hap ban ïa mih beit lada kat bym pat pyntreikam re, lada ka ong ym long ban shong ruh, haba phim pat wanrah ïa ka aiñ te ngin leh kumno? Ngi naduh mynshuwa ngi la dep ai ki jingkheiñ jingdiah ruh ïa ka sorkar ba peit ngi dei kita ki briew ki nongshong die madan baroh kawei ka sor Shillong ki don katta ngut, te pyntreikam wanrah ïa ka law, leh ka survey kaba bniah khnang ba phin ïoh lada kan trei, kan pyntreikam naduh tu ka por dei kum kan ym lang, kan ym kulmar tharai katne katne, katta la beit lut na dong ha dong.